Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Ha ka gospel mynta ka sngi U Jisu u hikai ïa ngi ba u long u nongap langbrot babha, ba u long ka jingkang, bad lada ngi ïarung bad ïa mih lyngba kane ka jingkang, ngin ïoh ïa ka jingim bad ka jingim kaba pura. Ka jingim jong ngi baroh ka pynshong nongrim halor U Jisu, bad halor ka jingpynïaid jong u, halor ka jingim jong u. Bad ngi dei ban sngewthuh, kaba ngi sdang ban ïaid ryngkat bad U Jisu, ngi lah ban ai jingim ïa kiwei. Mynta ka sngi khamtam lei lei, ka pyrthei baroh kawei ka rakhe ïa ka International Nurses Day. Baroh ka pyrthei ka kynmaw ïeit bad ki duwai na ka bynta ki nurses. Namar khlem ki nurses ngin ym ïoh jingim. Palat ïa ki doktor, ki dei ki nurses ki sumar ïa ki ba pang ha ki hospital. Namar ki doktor ki wan teng teng ban peit ïa ki ba pang ne ki ai dawai. Hynrei ki dei ki jingsumar jong ki ka pynlong ïa ki ba pang ban koit kloi. Bad ka pyrthei ka buh ïa ka International Nurses Day da kaba kynmaw burom ïa ka Florence Nightingale. Florence Nightingale ka long kaba trei shitom ban pynim ïa ki briew, khamtam eh ïa kito kiba la sham mong ha ka thma. Bad ka la pynlut ïa ka por ïa ka jingim jong ka ban pynim bun ki briew na ki jingpang, na ki jingshitom, na ka jingmong bapher bapher. Bad ka la aiti ïa ka jingim ha kaba shakri ïa ki ba pang ki ba shitom. Ban kynmaw ïa ka, namar mynta ka sngi ka dei ka sngi ka jong ka, bad ban kynmaw ïa ka, ka la buh ruh artat ïa baroh ki nurses ha ka jingduwai jong ka pyrthei. Bad ngi donkam ban sngewthuh haba ngi buh ba kane ka International Nurses Day, kaei ka jingthmu jong kane ka jingrakhe ïa kane ka sngi burom na ka bynta ki nurses, ka long dei lyngba ki nurses bun ki briew ki jingim. Ngi tip ki dei ki nurses ki rah ïa ki khyllung. Haba ki longkmie ki leit sha ki hospital ban kha ki khun, dei ma ki lehse ha ki kti jong ki hi ki khyllung ki wan sha kane ka pyrthei. Bad haba ngi leit sha ki hospital, ki dei ki nurses ki sumar ïa ngi. Kaba mut ki don ka mynsiem ban pynim ïa ka jingim. Kim don ka mynsiem ban pynjot. Ka gospel mynta ka sngi ka kren ïa kane. U Jisu u wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura. Haba ngi pang, haba ngi shitom, haba ngi sngewtlot, ka jingsumar jong ki nurses, bad ki hospital, bad ki doctor, ngi dang ïoh jingim biang. Bad mynta u Jisu u long uba trei ha ka jingim jong ngi iwei pa iwei. U Jisu u trei lyngba ki briew ha kane ka pyrthei mynta. Ngi iwei pa iwei ngi dei ban kylla long ka jingkang. Ha ïing ka sem jong ngi ngi dei ban long ka jingkang. Bad ngi rung, bad ngi mih ruh lyngba ka jingkang. Don bun ki jingpuson halor kane ka pang. Lada ngi sngewthuh u Jisu u long ka jingkang jong ka ïing jong ngi, ngin ym lah ban pynrung ei ei kaba sniew ha ka jingim jong ngi. Shu mutdur lada u Jisu u hap ïa ka jingkang jong ka ïing jong ngi, haduh katno ngi tieng ban pynrung ei ei kaba sniew. Lehse shu mutdur lada ki ba ïeit ba thoiñ jong ngi, ne i mei i pa jong ngi, ne ki ba halor jong ngi, ki ïeng ha khmat jong ngi, ne ha kano kano ka jingkang, lehse ka jingkang jong ki mane, ka jingkang jong ki ïing jong ngi. Ngim nud shuh ban wanrah ei ei kaba sniew. Lada ngi wanrah ei ei, ngi pyrshang ban buhrieh ïa kane, ne ngi bret noh. Ha kajuh ka dur ngi dei ban mutdur ko hynmen ko para, lada u Jisu u dang ïeng ha ka jingkang jong ka jingim jong ngi, ngim lah satia ban pynrung ei ei kaba sniew. Namar ngi tieng, ngi lehrain, bad ngi burom ha kajuh ka por. Kumba ngi burom ïa ki kmie ki kpa, ngim nud shuh ban leh ei ei kaba sniew ha khmat ki kmie ki kpa. Ngim nud shuh ban leh kano kano ka kam sniew ha khmat ki ba halor. Ngim nud shuh ban kren ei ei kiba sniew ha khmat ki mei ki pa ne kiba halor. Ngim nud shuh ban pynjah burom ïano ïano ha khmat ki mei ki pa ne kiba halor. Lada U Jisu u long kata ka jingkhang, ngi dei ban don ka jingtieng burom. Ngi dei ban don ka jingïeit kaba palat, kaba pynlong ïa ngi ban kiar na kano kano ka jingsniew. Lada ngi don kane ka jingsngewthuh, ngin jin da la kylla long ki khun kiba khuid. Mynshuwa ngi shait thoh ha khmat ki ïing jong ngi, U Jisu u long Kynrad jong ki ïing jong ngi. Ngi shait thoh ha ki slipper bad ngi buh, bad ki slip ngi buh. Ne kino kino ki jingthoh ngi shait buh. Kaba mut, lyngba kane ka jingsngewthuh jong U Jisu, ngim nud shuh ban leh kano kano ka kam. Lada ngi thoh ha ki ïing jong ngi, U Jisu u long Kynrad jong ka jingim, ne U Jisu u long jingkhang jong kane ka ïing, ngi tieng, ngi pyrkhat arsien ban im ha ka jingim kaba sniew. Ngi trei shitom ban pynkhuid ïa lade. Ngi trei shitom ban kyntiew ïa U Jisu ha ka jingim jong ngi. Ngi trei shitom ban ym kren ei ei kaba sniew ha ïing jong ngi. Ngi trei shitom ban ym leh kano kano ka kam sniew ha kata ka ïing. Hynrei bunsien mynta ngi ïohi ïa u. Wat lada U Jisu u long ka jingkhang jong ka jingim jong ngi bad ki ïing jong ngi, ha kita ki ïing jong ngi ngi leh bun ki kam sniew. Khamtam lei lei ha kane ka por ngi kyrkhu ïing. Bunsien ngi pynkhreh bha ha ka sngi kyrkhu ïing. Hynda la dep ka kyrkhu ïing, ngi leit phai biang sha kita ki jinglong kaba sniew. Ngi klet na dong sha dong lyngba ka jingkyrkhu ïing. Ngi la pynshong nongrim ïa U Jisu, ngi la thung ïa U Jisu, bad ngi la pynïap ïa U Jisu ha ka jingkhang jong ka jingim jong ngi, ka jingkhang jong ki ïing jong ngi. Hynrei hadien kane ngi leh bunsien ïa ki kam sniew. Kane ka long ka jinglong arsap jong ka jingim jong ngi. Bad haba U Jisu la ong, nga la wan ban ai jingim, ka jingim kaba pura, bunsien ngi ki Khristan ngi donkam ban puson. Ngi la ïoh pdiang ka jingim, hynrei ka jingim jong ngi kam pat long kaba pura. Balei kam pat long kaba pura? Ha ki kam ki jam jong ngi ngi lah ban sngewthuh ka jingim jong ngi kam pat long kaba pura. Ha ki jingkren khana jong ngi ngi sngewthuh ngim pat long kiba pura. Ha ki jingïadei jong ngi bad ki hynmen ki para ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi sngewthuh ngim pat long kiba pura. Wat lada U Jisu u tyrwa ha ngi ïa ka jingim kaba pura. Ngi long Khristan kawei ka liang, hynrei ngim pat pdiang pura ïa U Jisu, namar kane ka daw ym don jingpura jong ka jingim ha ka akor ka burom jong ngi, ha ki kren ki khana jong ngi, ha ka jingïadei jong ngi bad ki para briew. Pynban ngi kynthei kynthait noh ïa kane ka jingim jong U Jisu. Ko hynmen ko para, katba ngi puson halor kane ka phang kaba U Jisu hikai ïa ngi, ngi donkam ban pynim ïa ka jingim jong kiwei. Ngi dei ban pynim ïa ka jingim jong kiba ïeit ba thoiñ jong ngi ha ki ïing ki sem. Ngi dei ban kyntu iwei ïa iwei pat ba ngin dup lah ban kyrshan ïa ka jingim. Katba ngi kynmaw ïa ki International Nurses Day, ba ngi duwai na ka bynta jong ki. Khlem ki nurses ngim don jingim. Khlem ki hospital ngim don jingim haba ngi ïoh ki jingpang ki jingshitom. Bad ngi dei ban kyntiew ïa ki nurses baroh mynta ka sngi ha ka jingduwai jong ngi. Namar don bun ki nurses ki trei khlem dawa ïa ka bainong. Por miet bad por sngi ki kloi ban trei ban pynim jingim, namar ngi ïohi ha ki nurses ïa ka jingim ba pura, ka jingisynei, ka jingpyrkhat lem, ka jingsngew lem ïa ka jingaiti ïa ka jingim, ïa ka por jong ki na ka bynta ka jingim, na ka bynta ban pynim ïa ka jingim. Ngi duwai ba ma ngi iwei pa iwei ruh ngi don kane ka bynta ha ka jingim jong ngi bad U Jisu ban pynim ïa ka jingim, ban pynpura ïa ka jingim ha ki ïing ki sem jong ngi, ha ka imlang sahlang jong ngi. Ngim dei ban long kiba pynjot ïa ka jingim, hynrei ngi dei ban long ri sumar ïa ka jingim jong kiwei. Ngi duwai na ka bynta kane ka jingaiei kaba U Jisu u tyrwa ha ngi. Jisu ba ïeit, kyrkhu kyrdoh ïa ngi, kyrkhu kyrdoh ïa baroh ki briew ba don bynta ban pynim ïa ka jingim jong kiwei, khamtam eh kiba pang kiba shitom. Ngi duwai mynta ka sngi na ka bynta ki nurses baroh ba kin ïoh ka mynsiem ban shakri shuh shuh. Hapdeng ki jingduh jingkyrmen, ki jingtlot, ki jingduna, ki jingsiew, ki nang trei na ka bynta ban pynim ïa ka jingim jong kiwei. Ai ba kin long kiba ïasyriem bad U Khrist ba wan ai jingim kaba pura. Ko Jisu, kyrkhu kyrdoh ïa ngi ruh ba ha ki ïing ki sem jong ngi, ngi lah ban kyntiew iwei ïa iwei pat da kaba bud bad shahshkor ïa ka sur jong me. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist.